Sa chisin pat hagan ni kapor ngai kublay pi baro haga kateng batiang tam jung utrai bonong panim jung uji segres. Ke perlok hani kapor ngakwa apan bo api ya kani kajing perkat kapang bangin yo bania perkat hagan ni kapor berkata kapang ka ba long interesting ba bangin yo bania puson berkata ka long sapang kita ki dokumen ki bakan jaman sem. Hajing gede bakan ni lesi boda pedang jungi ngimpat jupoi perkat bat ya puson kum kini ki pang renga kwa ni kapor bangin ya puson ha kajing gede bat kani ka pang siapang kita ki dokumen ki bakan jaman sem. Dia hakan ni kapor ho ya bangi pai sia kani ka jingim ko jungi baman lagasni kat sabengi lai ngi jupan biang ya ki dokumen ya si ki kot kisla ki jongi no ki baptismal certificate bat ki certificate ki bobon jaj ki bangi dan kam i jupun kre bat yakini kat sabengi lai habang lai school lai sia office lai kinu ki kam ki saira i dokumen ki jongi wat ki banyak kali ru ki haban penbiang ya ki kot kisla kita ru ki mut ki dokumen dai na markata habang i kren sapang kani ki dokumen ho ke bangi experience man kasni kini ki dokumen ki bangi ipanan kam katsa bingi leng itu laminate yaki mo bangi ju laminate yaki kenapa kin kam na islam but haga cing de bagani hon gimi keren sapang kita ki dokumen hendrai ngakwa ni kapor bangin ya keren sapang kata ki dokumen ki bakan zaman sim ki dokumen ki bakan zaman sim ho chi sya man kasni let show play hatu pijupan biang ni em yaki dokumen Hijab biang ni em ya ki dokumen ki bakan zaman sem. Ketiin ke job leka perkan mau yangi. Nagan di ke city cegi Hebrew jipelo nong rekor bakat kandai ter long. Tungin ya wan hajan yau blay. Tungin ya wan hajan yau blay. Ki perlok hagan di ke por ho habapi dan habangi ngi ya wan hajan jom blay hatu ngi jupan kre ni em dan ngi jupan bit biang ni em ya kita ki dokumen ki bakan zaman sem. Blay haba ngi wan hajan jumu upej bat udawa ru dengan api bangin penbiang ha ya ki dokumen udah yit ha hatu ka biang kam biang kita ki dokumen ki bangi giwan hak hajan jong dan ni habangi wan hakaman jong trai dede mar kata ko ki perlok ki perjor rungi pai kendiat haga jing de bakani ngaku aban gelam ka kan di jingmut ngin yo pan ya perkat bat habangi wan hajan jong ulai ki dokumen si ki bangi don kam pan penbiang ha kumbaga tin ka jong blay na kini ka chithi chaki Hebrew his pelo nong ka ba arpeu ka perkan ma wingi habangi wan hajan jong blay ni deban wan da ka do nod ka ba shisha deban ni deban wan da kata ka jingai kwas kem kita kilong ki dokumen desila da nimwan hajan jong blay da ka jing shisha jong ka do nod blay yo i yaki ek paro yaki ka badan hapok do nod ka jong nga ka jong pi hatung yuan ni em daga jingai ki bas kem dadang yuan shisha daga jingai ki bas kem ublay unjuba ban unai ya ke bangi don ban karpa da khamat jongu habang yuan hajan jongu ublay ya ban pen biang ru ye ki dokumen desi ki ban long sapang ka jingi hatung long ni em ki briu ki badap daga jingi habang yuan hajan jongu ublay ya ban pen biang kita ki dokumen daga bangi ki pen pau shisha khamat jongu ublay bagi IT lade map bat man sim bat ngilong kita ki briu ki basnyo tho tadi bangilong ki nongpop ki ba jot bat ki barem ki ba IT tadi ki ba lakala ka bambot bat ki ba IT thamai hau ringkat bat ka jing kular ki ba scam ka bangi di don bat kular khamat job lay bangin syakri bat bande kaman ka job lay ublay habang iwan hajan jobu nasi ublay upej bat ubishar bat uyit yaki ki baro hato ki biang na kimbiang nasi da kimbiang ki lesi ka jing im ka jongi kila benam longru kumbangi ingi ang nod namar balay bang impat penbiang ti ki dokumen kalong kum chu lobi haga jing de baga jing jing iman kasi ko bi keren mandi haga jing de bagi dokumen ni haban penbiang ha gi dokumen ada kimbiang ni haban yale ngi haban man penbit penbiang dei kaju kurkom habang ye keren sapang kani ka jing long jing ka bakan jaman sim dan kamban penbit penbiang ya kita ki dokumen ki bakan jaman sim oi shu ulai utawa nang adapi habang ye wan hajan jomu ini ban wan da ka download ka ba ko bagi de ban wan ringkat bagi ki bangi kut jingmut ban le na ka banta ka kapeng ka jomu om ka bangi gile ka jingim ka jong gile tang ban pasnyo bha ye ki briu ni tang ban pa wa khamat jong ka parthai da ba ka tien ka jong ble unong roi sam u la pan pa ye ki ni ha ka jing wai sam ka jong ka sam ka ban yo pe prat ka
lai prio kapan kan mau yangi sepangkan ni na bau norwai samu ong na ba ka don choki kam siam long bet bat lam ni kim siam la yai ne ha ka chutang jong dia nama kata habang iwan hajan jong blengi haban pun piang pa ya kita dokumen ko mai kren mani blei upai ka download ka jim ka jinget ka jongi bagi ki bangi le ka jim ka jongi hatu ki bit ki biang ne em ki dai ne em kat kum gamon ka jongi blei ubegit pa blei udah kuat yang ayah pi bangin dan le pa ha ka jinget dai bakita ki jingkan show ki bakan zaman sim ki jingkan show bakan zaman sim on record ki ni on bu ki ko om ta ka jinget dai bakata ka dokumen ka bakan zaman sim lah bu ang tai ki baro kan ka bangi le na tolong ka pa ni ka long rasul chuchu ka kien ka jong blei ka ma ham yang ayah pi habangi wan hajan jong blei ni ban wan da ka jin ba ngin wan da ka download baro met ban man skim ngin wan ban IT hau ban syania teli hau da baga kien ka jong blei ka ma ham la pa uno nagandi ka gospel ka jong Marcos yelo no ka khot ka ban riu kien ka jong blei ka kan mau yangi kien ka jong blei kini ki burom yang ada lagi miang sentuh handrai ka download jongki ka jingai nanga ublei snow pa la dangi wan hajan jongku la dangi penbit biang ha ya kita ki dokumen ki bakam jam sim ni dot kamban biang ha ya kini ki dokumen ki bakam jam sim dang ba kando habang iwan hajan jong ublei ho iwan rekat baga jing aingo iwan ban karpat ak jong ublei ya ga jing isen ka jongu iwan ban karpat ya ga jing ku ka jong ublei iwan ban karpat ga jing khia ka jong ublei dai nama kata ni dan kamha ya gaban penkrep ha ya kini ki dokumen ki bagan zaman sim malabau play upet bat uyit ya kini ki bar uyo hisya bagi wan ringkat bat ki bangi la pembiang ha ga jing im ga jongi baru play sa jupa baru play sa le ki kamba ki ba pelagin jasisya ha ga jing im ga jonga bat jongpi hoj habang ka perkhat ha ga jing de ka phang ku ong mani pi da sta kalau interesting ha le singim pat ju perkhat ga jing de ba ka phang haba ipai ce gajing im gajongi lesi lada impen biang iki dokumen gin atatin lesi habang apply gin ikam dan habang le yang do hono bang dan kam lesi gin atatin ban baki kam ki jam jongi kin yatbe kalong kum jo ko perlu perjor di jonga habang iwan dani ngam don habang ying hakamat jong ka perthai ladangi biang kini ki dokumen komengi karen Malaysia kamat ki dokumen ki bakan zaman sim na ki biang ki dokumen ha ga jingim ga jongi ngangit bang ginam snow le aran ban yeng ban playo try jing uchi sukres gen don kata ga jingis kau klem da artatin ban yeng khamat jong ublei ha ga jingim ka ba bet bat ka ba shisha ha ba ki don ki dokumen ki ba kan zaman sim ha nga ba api lesi ki bot o syaitan ro ki kam ya ga ban job ya nga ba api namar bang don ki dokumen ki bakan zaman sim ki para jor hakani ka por ko wa menit wastang haba yakini ki dokumen ki bangi penan kaman gas ngi jing jongi ki phala minit ki kraba kin da slam kraba kan kin light na gajing bam jok kanyang matutang ter kalong kum jol lo bi haga jing de baga julong jing im ga bakan zaman sim haba ngi ya perkat ha haga jing de bakini ki dokumen ki bakan zaman sim gi de ban laminit yaki bagin laminit yaki de daga snam ga jong uchisu malhabang habang laminit yaki ka snam ga jong uchisu Nangit ba kita ki kenyang syaitan kinam kanam long ka basuk yaki makin penjot yaki ni dokumen ki bakan jam sim ka jong malhabang ila ban dai sisya kum ta kan long ka bahabang iwan hajan jong play wingkat bagi ni ki dokumen ki bakan jam sim angin wan la ki papa in wan da ki no scam klem da atatin akamat jong play ko ta habang ni habang lalemani ya ki barot ka snam ka jong uchi sukres don gajing ga scam ka jungi bakadon kata gajing ku jumut ka jungi ka bangin ri kendong ya ka cinge de ka jungi baru lay ko ki perlu perjor ki jonga kini ki dokumen ki bakan jam sim ki banga ngapi di don dan ngi ya le ka jingi ka jungi ko melok ki dokumen ha ka jingi ki bangi penengkam ha ka jingi markas ki nada ki lakut ka de joki ni haban update ni haban review kalong kum jolo bi ngilong ki review ki pop ngilong ki review ki batla dan kamban review dan kamban renew ya kanu kabanta ka bagi skopo bagi long ki beriu tiba telah panila ila sya job dan ila sya rem ngin persyamban pani opat sakisin ya ka dokumen ka bagi deban yo ka jim ka jumi namar ba kini ki dokumen ki bakan jam sim ki bang happy don dei ki ba niele si top kat bagi nang imtang sa asla joni ka pakai ban penbit pembiang ikini
na bagini yo ban ra ye kini sha la shnong trai kong ni sha ka shnong ka bakan jaman sim ko ba pra ji sum ong ngan le kan kre ka jaka ye pi ya ban pin bit biang ha ko ki perlo ki perjo jo ga ye kini ki dokumen ki bakan jaman sim yo le si kan long hi sha ko ba pra ji sum ong ko ba tin ka jo le ka kan ma ye kong oh ngam itu ye pi kan ni ka pan pau ba na da ha ka ji im ga jo ni le iki dah kaba om na do at kan si ko bangi sirop iki kopi iki kot ki jong ile kido gira iki sirop kopi Henry ka jilong ji makan jam si kim dei ban le dah ka sirop ni dah ka ba atati ni dah ka ba dei na do kan si ka jile jong ina do kan si ye kini ulai un pe un bisha un de pai ni ki baro bat haba ni si sha ba ni le man kasni original iki baro naga banta ka kerteng bat ka bon ju klem dan kata kaji arsan klem dan kata kaji buch berkat ka resmi klem kanu kaji sku sorong ni kaji sku ba boja ki buru kon ni le iki naga banta ka bon ka ju le yo i sisha hagi ni dokumen ki bakan jam si sisha kini ki le ha iki baro bat ini yo pan poi sakata isnong ka bakan jam si da kaji su kaji pepit biang ye dokumen ki bakan jam sim kalan fa hangapi ya kaji su kaji kemen banyak kaji hun kan sim andang ila le sha la sha trai sel kaji nong ka bakan jam sim ko praji su konkret yang apa jadi late da basu ringkat bakini ki dokumen ki bit ki bagian kana bani yo rong sakata nong ko praji su konkret yang oh kalau kita berjuang ini kita akan lihat kita kecil puson kita lengkap ha kita kapu api bagi dia pada berkat bagi dia pada puson kamu itu kalau interesting hal lagi berkat akan mau ya ke hagaba uji surprise kapor bawa dan banas lajar di pakai usiin dur ya ke dan saudon jong ki priu kenapa bikin sukan siu tu nah berkat harga jadi bagi dia kan taruh kalau kunjuk ko perlu kita berjuang ini berkat man kasih ini berkat Imbo yang digapang hari jibut berkat joni baginya berkat penbit penbiang ya kini ki dokumen ki bakan jam sil di wan man gasli hajan cukup dan wan man gapor hajan cukup le klem da penbit penbiang ya ki dokumen kalong kalong si kabum ai cibun dengan apa di si kamlong ka pediang akaman cukup le Henry ladang di penbiang ha ya kini ki dokumen ki bakan jam sil angin ba le pediang da ka bakmen ba boleh usnyo ha ya ki bagi ni la le boleh yo I ko ang boleh tawana nga ni penbiang ha ya ki tu akan lu kalau gaji slot ha hak ma jong boleh akan wana chan jong ringkat ba ki dokumen ki bit ki biang bagi yo sisya akan berbom ni tu ben ko dia rapi ni man ko ha bagi yo kan ya bu ya ki mat jong ki chini pakhat ni se boleh ko ni ko ma ko jo pa ni se pakhat Asyik apa itu? Dan dia nak bentuk ini yang dia pun keren dokumen kita akan cari sih mana sih? Kini dia akan kumpulan mana kecuali bentuk kumpulan rapi. Nak kepada kita kumpulan kecuali. Amin.